mariang qua ban ya i ya dur khmat phu sam khi dei ka trong pi dei tang ya pi ba e gak loi ban ai tia la chung im chilun terkismi dei tang ya pi ngala hon shisha kam sim ba lui lui pi pen i ha kam si kadap da ching e ya pi shunam ngala chi oh pi shang ham sim jong na marway ya no no chong na pi pen long ka thway ya da khat chong na